kaktin ke jong blay naga gospel ke jong Lukas ke lenong ke baar pusal ke rekhot ke san ke ongkum ni tekat ba kilia syaktim bat kilia pendem lagi khmat syakndo ulaong haki balai piwat yau ba im hapdeng ki bayap dan hang ni ulami pat kadai ka Easter Sunday bat ka Easter Sunday kadai ka sgi hakaba utrai bat nong penim jongi Jesus Christ ulami pat naga jingyap arsgi menshua ngila rakhi yaga Good Friday ngile sha skor ngile kren yaga kubor sapang ka jingyap sapang ka jing sha sitom bat sapang ka jingyap ke jong turai ber nong penem jongi Jesus Christ alor juga ding pna alor ulum Calvary bat mendak sgi kadai ka Easter Sunday bagare ke sgi ka ba ngirakhe yikan ma ya ka jing bi pat ka jong turai ber nong penem jongi Jesus Christ ki para bangai bai Jisu ulayap halor juga ding pna latep ya bat hagabakum gini kesgi hagabakum gini kesgi ar hajar senam tam menshua ulami pat naga jingtep kum balakeren mentan lapenkan mau yangi ka kubor ga jingi seng kabanang kong ro kumju but ujisu hagabakum gini kesgi ujisu hagabakum gini kesgi ula job thiau ya ka jingyap hagaba ka jingyap kamla ban bad yo kabor jo ka jingyap kamla ban le don bor le ni ban le try kli halor jongo bat ula mi pat ula job ya ka jingyap ula mi pat na ka jingtep hagabakum gini kesgi ki para bangai bai ki breu ki badan negeri ke perthai kamut manga mapi baro ki breu ki badan negeri ke perthai ngia kenmau ngia rakhe ya ke segi kha ngia kenmau bahai ke segi kha kamda negeri ke juk ke bangiem ngim ju glet su ye ki khon jungi haba ki dap sisnem ngia kenmau ngia le burom nangta kumta terter bat nangile dap arposan snem sanpo snem bat kumta ngia kenmau ya kesgi kha bat kum joro ngia kenmau ya kesgiap jong kito kibala leitno haswa jongi kidon kiri khrau gre ke perthai kibangi kenmau ngira khe ya kesgiap bat kesgi kha jongki bat kidon ro kiri khrau kibakari India parokoi kayo shuti naga benta kasgi kha lane naga benta kasgi yap jongki ngiken ma hanrai don uno nor ubreo gre ga prathai ubaken ma ya ga bakum gre kasgi bagari kasgi ka dai ka bondan ka jingken ma ya uno nor ubreo hagre ga prathai bagane namar bagane kasgi namar kata kadai kasgi kabak hamper naki wepat kisgi baro ki pada negeri ke perthai namar bagani kisgi kadai kisgi yang ke jingmi pat ke jung trai ke nong ning jori Jesus Christ agaba umdan uno breu gere ke perthai ubayok ban rakhe gere kisgi ini pet jindiat yaki jing shisha nagani ke ktien ke bakhoi ke jung blai hagani ke ktien ke jung blai lai thu yangi bat la thoro hakikat to kan ki benda negeri kekin ka jong blehi ba ki don kato kan ki breu ki bala mi pat naga jingyap bat ki bala mi pat ro naga jingtep la bin kule naga kitab ka ban nang ka ba ar ki sem ka la nang ka ba khat nhau ka khot ka ba khat nhau phin sham hangne ba u Elijah ula penimpat yang khôn jong kawai ka riu kan thai naka jingyap ula impat uneu khôn jong ka riu kan thai
nangda lara bin pule naga kitab ke ar gisim khatlai ar puwei wei ubreu uba kilara ya ubala yap bat kilamut ya kaban le tep ya long ba haba lapoi haka wei ke jaka kita kitong ra kilakum penhap ya bat laong ba ulakum day hakashing kajong Elisha bat uta ubreu ula impat nangda lara bin puli naga gospel kajong Lukas anong ba nyaw garkhat ka ban khat wai ru ka khat san Jisu ula penimpat ya ukhon jong kariu kenthei nangda Lukas pra sapuai sapu pra Jisu ula penimpat ya ka khon jong Jairus nangta Yohanes khatwei iwei ru sapu saw Jisu ula penimpat ya Lazarus naga jingtep balak puleru naga kitab kikam ki apostol kalau nang ba ar phau gar khat ba nyaw ru ba khat ar la penimpat ya Eutychus kan mau samla ubayo thia baru balahap najrong shatbian bat tien ke jong blek ong lara yap yo ndre unero ula impat kini ki brave ki badan negeri ka Bible kila impat naga jingyap ula terus ula mi pat naga jingtep ndre para bangai ka jingmi pat jongki kalong sisin bat haka weipat kapor kila de ban yapat sa sisin kini baro kibala kedewa ka Bible kila impat kila mipat nrei haka wegas gi kini kila yapyang sa sisin hanrei ka jingmi pat jong utrai baru nong penem jongi Jesu Kristus kalong kaba kampla kalong kaba kamper namar ka jingmi pat ka jong Jesu naga jingter kalong baka jingyap kanam la shu bat ka jingyap kam don bor shu aga jingyam ka jong namar ba Jesu hadin ba ulam mipat naga jingyap naga jingter tien ke jong blay naga kitab jing pen pa ka im shaki bam ju Jesu im shaki bam ju kot bat unum yap su lano tagre ke jingyap her jong ka jingyap ka jingmi pat jong ni ki break bala thok Bible ba ka jingmi pat ka jong trai bat unam nem jong ni Jesu Kristus ngakwa agri ke janmet para bangai bangin ya lech sikilai te lagi benda jong ka khubor halor ke jingmi pat ka jong trai bat unam nem jong ni Jesu Kristus ini apa ye ki katto kan ni ki jing shisha lang baki ni ki lai te li lang baki katto kan ni ki lagi benda ki bangan sa kedew le shaphang ka jingmi pat ka jong trai jong ni Jesu Kristus naga jingtep naga jingyam kabenda ka bandengkong ki jingye tholopa ya ka jingmi pat ka jong Jesu ka Bible kala dep ya tholopa ya ka jingkha ka jong utrai baru nong penem jong Jesu Kristus ladep ya tholopa ro ya ka jing sha sitam ka jong bat ya ka jing yap ka jong halor jong ka ding na bat haka jong ka por ladep ya tholopa ro ya ka jing mi pat ka jong haka ni ka tien ka khol ka jong hangne ladep ya tholopa ya ka jing kha ya ka jing yap bat ya ka jing mi pat ka jong trai bat unam penem jong kita Job arpo kat kendai arpo san kong ubne andrei ngatip ba unong sius pa jonga im bat un yengno haga ba khando haga khando Isaya arpo san pra
ulang nguj teli ya ka jingyap junong sam khan riu shipho men om sha ya uba khoj jongme ban shem ya ka bapot kine kilong ki jingye tholupa hagni ka test hagni ka tin ka jong play lang bagni ka testament ka barim ini apa juru kato kan ne ki badan hagni ka tin ka jong play lang bagni testament ka batmai haga testament ka batmai ka jingye tholupa ya ka jing mi pat ka jong jisu ka long da u jisu hi haga ba u jisu ule tho lupa ya ki sunram ki jong u ya ka jing mi pat ka jong u an pule Matius khat nyaw ar pulai Marcos khandai lai phuai ba kin ya pen yap ya u hanrei haga ba lai ka ski an sapan mi pat ya u kita kire ke jing ya tho lupa ya ka jing mi pat ka jong u trai baru nong pnem jong u Jesus Christ na ka jing yap haga ba ya tho lupa haga testament ka barem la ya tho lupa ro haga ri ka testament ka ba thamai ka benda ka ba ar ki jing pen shisha ya ka jing mi pat jong u jisu ki jing pen shisha ya ka jing mi pat u jisu baro nangi ngi ngai ba u jisu ulam mi pat mo baro nangi ngi ngai ba u jisu ulam mi pat bat kata ka jingget jongi ya ka jing mi pat jong utrai jongi u jisu Christ kalong halor ki jing pen shisha mangikum ki bangej mangama phi baro nangi ngi ngai ba u jisu ulam mi pat bat kata ka jingai ka jongi ya ka jing mi pat ka jong u jisu kalong halor ki jing pen shisha bat kita ki jing pen shisha kidan hagaktin ka bakhoj ke jong blehi kita ki jing pen shisha ya ka jing mi pat ka jong u jisu la pen shisha leng ba ka digaktin ka bakhoj ke jong blehi nginam la ban pediang ya ki jing pen shisha ki balong na bar lani na syakamon syakadiang na syadin syakmat andre kita ki jing pen shisha ki long nang ne nagani gaktin ka bakhoi ke jong blehi ka banang kong hang ne gaktin ka jong blehi la ong kum ne pikan mau la ya thu u angel u la pen shisha da ka ba ya thu haka Mari Magdala haka Mari ka kemiu Jacob badaga Salome kibala lej poi nemen step dang step perngap haga jingtap kebala tep ya jisu angel ula yetho ba u jisu ulami pat naga jingtap hilaban syam na barok saud ligi gospel Matius arpo prai wen reu ter barok saud ligi gospel hilaban syam kabar u jisu ulami pat haki senran ki jong u jisu ulami pat haki senran jong u bat kane ka jing pen pau ka jong jisu ki senran ba ulami pat ka pen shisha ya ka jing mi pat ka jong u ha ka bangile yo slow men step mo ka khubor men step ka pen kan mau yingi ba u we ni ki senran jong jisu ngai ba u jisu ulami pat tat hado ba unda yo I ya jisu marhmat bat unda yo ya kaban baik bat yo I da lagi khamat ya ki ti bat ki kejat bat ka krung jong u kabala mong bat hangta sa ngai ba jisu ulami pat kabala ke jing pen shisha kinong ap ya ka jingtan ki ya tho bat pen shisha ya ka jingmi pat ka jong jisu Matius arpo pra khatwei la de pule para bangai ka jing ya tho jong ki to ki kan thai ya ka jingmi pat ka jong jisu le se bon kinam la ban priang ka jing ya tho jong ki smran
bau Jisu ulami pat anam dan lesi bandap klem kedung kedung kajing pen sisa bakin pediang ya kata Handrai kajing pla jong kini kinong up ya kajing tep kini kinong up ya kajing tep kini ki breu ki bom dan kanong kanong kajing ya day baru Jisu kini ki sipai jong ka sorka Rom ki bom dan kanong kanong kajing ya day baru Jisu bat kini ki pla bau Jisu ulami pat kili ya tho ya jingjia ka pla ka bala jia ka step bala pentelun yo mau khang kili yap ler baro khoj maki bagata ka pen sisa ba Jisu ulami pat rei la pen kemau yang iman step baga sol karom gele kumno kala ai pisa ya ki bakin nem dei ban ya tho ya ka jingjia baro bat kila ai pisa ban ong gidi kinong ap kila ya tho bagi senram kila wan kila tukno ya gamet ka jong Mereka ki para bangai kini kita ki jing pen sisa ki bala pen sisa yang ni bau Jisu ulam empat naga cinta kenal bah bala tep yau Jisu lapa khang da umau bahe ubala isi we argut dan bala ban pentulun yu da umau lem dakin wan da kenhun ke babon le si la ban pentulun yu Rai haga step juga jingmi pat ke jung kerang. Jumai bakrau. Ula pentelun berkata kadi ke bor ke jung play. Ki para bangai be ke jingmi pat ke jung Jisu. Bat kini ki jingye tho. Bat kini ki bala tho agari ke tin ke jung play. Ki pen sisa yangi bau Jisu ulami pat naga jingtap balara kim dan nang ni gini jing pen sisa bat khamtam ya gari ke jing pen sisa jong gini kinong up ya gari ke jingtap ki bom dan gano gano jing yede baru Jisu lese kacing ne jong yiro kanam long lese ke batan nong rem mereka ni ke jing pen sisa ya ke jing mi pat ki jong Jisu yangi ya ke jing scam ke jing het ke jong hi ke benda ke balai kajing mi pat kajong Jisu kapen bau Jisu ulong ublay kajing mi pat kajong Jisu kapen bau Jisu ulong ublay kumalo ang mentan bakiru khrao jong ri ka prathai lani mangab ma phiru nyaken mau ya kasgi kha ya kasgi yap ndrai kamdan de kajing mi pat kamdan ke jing rakhe ke jing mi pat ndrai dei tang utrai baru nong punem jong Yesus Kristus uba rakhe uba mangi rakhe ya ke jing mi pat ke jong dei tang ma ui ubreu ke prathai uba ngi yo ban rakhe ke jing mi pat ke jong namar kata kan ni ke wei kalapan sisa nang kom yangi bau Jisu de ubreu Jisu ude ublei kini ki Musliman, lane kini ki Muslim, ki ong bau Jisu udai uwei na kinong yato lupa. But kajinglong ke jong Jisu kumunong yato lupa ki Muslim ki panya seriem, but unong yato lupa Muhammad jongki, ki Muslim ki ong ba. Jisu ulang kaju bat Prophet Muhammad jongi. Namar kata ki Muslim ki ngai bau Jisu udai. Unong uwe ni kinong ye thulupa. Kum balong Prophet Muhammad unong seng ye kaniam Islam hagni ke perthai. Nang ta ki brewa ki por ki jong Jisu. Ki dan ki badang ki hak to ko por ka bau Jisu udang dan hagni ke perthai. Ikan mau bau Jisu bau keli senran wong ki breki ong we nga kenma senran ge thu kumno ki ong dan ki ong Elias dan ki ong nong i thu lupa bat kumta ter namar ka tangi sotho ba ki breu ki ba dan nagre ka prathai ke to ko por ke jong Jisu
Makiru gingai ba Jisu ulong wei nakinong ye tholupa. Wei nakinong ye tholupa. Kata kadai kajing perkhat berkata kadai kajing ngai John Ibreu Shapang Jisu. Bat bonro ki breu. Hadu gini ki por ki jong ibenta. Ki ngai ba Jisu. Udai uwei na kinong ye tholupa. Lane ki ngai ba Jisu. Udai uwei na ki breu ki balong. Uwei na ki breu ki ba ulong nong seng ya kaniam Kristan nagari ka perthai. Kidan bon hadu mentar ki bangai ba Jisu ulang breu ubala seng ya ka balang Kristan nagari ka perthai. Bat ula banlong uta unong ye tholupa le si jong kaniam lane jong ka balang Kristan nagari ka perthai. Andre ngi ki Kristan ngi ngai ba Jisu udai ublai ngi ngai ba Jisu udai ublai umdai unong ye tholupa umdai uno ubreu andre Jisu udai ublai. But yakne ke jinglong blai ke jongo lapan shisha dagi jingtho ki badan hakne ke Bible lapan shisha yak jinglong blai ke jong trai baru nong penem jongi Jisu Christ daki spas nem menshua Shuaban kha yu trai jongi shagri ka prathai ladap ya tho lupa ya ka jing kha yu daki spas nem ha ka por jong Isaya bana ka por jong ki weki nong ya tho lupa ladap ya tho lupa ya ka jing kha yu Jisu bana den daki spas nem sakha yu shagri ka prathai nangda ladap ya tho lupa daki spas nem ya ka jing yap jong u bari ke jing mi pat ka jong u hato uta unde ublei hato ude ubreu daki spas nem la deb ye tholo pai ka jing im ka jong u hato uta ude mo ubreu ban ya ka tala pan shisha nang ni ka ktin ka jong ublei ye tholo pa but hanging you e ba Jisu ulong ublay bar kaneru ka pan shisha ya ka jinglong ublay ka jong utray ka nong penem jongi Jisu Christ but ka ba kam pan shisha susho ya ka jinglong ublay ka jong Jisu ka long ka jing lipat ka jong u na ka jing dap ka ne ka sngi ka ba nging rakhe ya ka jing mi pat ka jong utra jong Jisu namar ka ka jing mi pat ka jong Jisu kai ka banang pen scam so ya ka jing long play ka jong u lada Jisu shim lam mi pat malada Jisu shim lam mi pat lesi ka jinget jongi kanam don nongrim hangno ru para bangai hangno ka nongrim ka jongi lada Jisu ula yap la tep ya ula ko da ka jingtep hangno ka nongrim jo ka jingai jongi don nongrim hangno ru ka jingai jongi kala sulong kum kini ki borla kini ki bala don nang ni haw mangni ki bol las din nang ni haw namar ka tala da Jisu shimla mi pat ka jinga jongi ka sulong hasun lani ha ndon nongrim ndon yeruem para bangai namar kata ka jing mi pat ka jong Jisu kapan scam ya ka jingai ka jongi yau Jisu baulong ublay ula bo bek bo renti baki breu ki dei ban yap nagari ka prathai but let's see like no tang Elijah baru Inok ubangila ban shem hagi tin ka jong play ki ba klemat ya ka jingyap hagari ka prathai nrai baro ki breu hagari ka prathai ki mat ya ka jingyap baru bleu la bo bek ba ka jingyap
kedeban jia hawai po weu breu. Wat uji suru kumu breu ula deban yap. Hagado. Henry namar ba udeu play. Ulami pat naga jingyap. Hagabaga jingyap. Kabalong kawai na kinongsun kiba krautam jong breu. Kamdon bor lane kamla banle donbor halor ujisu namar ba ulong uplay baru khon jong uplay ba em baru ba shisha. Wat ujisuru kenal. Wat ujisuru namar wat ta ujisu haba ulong khon jong uplay. Ndre udang ting ya ga jingyap. Kenal ba udwai ka keper get semane wong kopa ladalong kamon kajong me ai bakari ka khurikan life no nanga usngau shapting ya ka jingyap kalong kanong son ka bakrau tam yo breu baru jisu kumu breu ulane ban yap ndre na maraba udeu play ulami pat agaski balai ka benda ka basang ka jingmi pat ujisu kalong kanong rim bat ka jingkermen yang iki Kristan ki para bangai baik lada ujisu ulayap bat lada ujisu sim lami pat kumanglaong mentan sekmat ka jingai jongi kamdon nong rim hang dong nuru kamot ka jingai jongi ka sulong hau kamdon kanu kanong rim namar kata nginam la ban keren kanu haki weipat bat ka jing pla jongi bau jisu ulong blay ro kalong ka bakala andre namar bau jisu ulam mipat naga jingtep katakan gade ka nongrem berkata gade ka long ka jingpan sisa ya ka jingai ka jongi yau bau long blay jongi larami pule naka shithi ka ban nangkong shekinong korin kalonong ka khatsan ka khatsa haka jingmi pat ujisu kadon ka jinggermen yaki Kristan haka jing mi pat ka jong ujisu kadon ka jingkermen yaki Kristan ban kata ka jingkermen yang yaki Kristan kalong kajing kermen ya kajing mipat na kajing yap namar ba ujisu ulam mipat na kajing yap ngiro kum ki Kristan ngidon kata kajing kermen ba mangiro ngini mipat na kajing yap hakabe kesni ban ngidon kata kajing ek bahaka wegesni lada kadai yang ni bangi ngin leit no nagri ka prathai ni don ka ka jingai ba ko gisgi ngin se yami pat naga jingter ne don na preng jongi ki bom ngai ke kata ngatharai baro ki Kristan ki ba don ki ba em ki ba shong ki ba sa agri ka prathai ki don ni ka jo ka jingai ba ko we gisgi la dang ila de ban leit no nagri ka prathai ngin se yami pat Yohanes khat sao iway lai ko ngumne wat ki khuslai naga do nu jong phi tung hei pio play tung hei hangaro haka ying ukpa jonga don bun ki pulit song ne lemda kumta ngale ya tho pi na bangan salait no ban khre ka jaka yu pi ndangala leit no ban ngala khre yu pi ka jaka ngan sa wan pat ban simti yu pi halade hi haka bangalong mga hero Hila bandong. Kata kali kecing kular ke jong Yesus. Yang apa dia pi? Ba unsa leit ban krek ke jaka, daulah dep krek ke jaka unsawan saw ini nak ada percaya. Henry nyemtip lano unwan saw ini nak ada percaya. Ini nam laban tip. Nang da kasih tiga ba ars kinong korin saw khat saw ko gumne. Ba pitip skem ba uta ubala penmi pat ya jisu uba utrai un sa penmi pat yang iru
Dau Jisu. Kecen ke jong blai ke ong. Kapan scam ya ke jingek ke jong i. Ba uta ubla pen mi pat ya Jisu naga jingtep. Tahi on sa pen mi pat ru yangi. Haga wei ke sgi. Dau Jisu. Komba u Jisu ulami pat. Yangiru an sa pen mi pat haga ke sgi. Para bengai pila jumper khat em. Ya kata ka jingmi pat jungi bangai. Pila jumper khat em. Ya kata ka jingmi pat jungi bangai. Para bangai kata ka jingmi pat jungi bangai. Kanlong haka wei ke sgi. Bat kata ka sgi anam dan mano betep ya ka. Waru Jisu ro tep ya kata ka sgi. Jong ka jingmi pat. Andrei tangga wei ka bangi tep kalong. Bakata ka jingmi pat jong ki bangai naga jingtep kalong kasgi ka bakhado ka jingmi pat jingi bangai kalong kasgi ka bakhado bat kata kasgi ka bakhado kalong kasgi jong ka jingwan arsin ka jong utra jong Jisu syakri ka perthai larabin pule naga siti ka ban nengkong siki Tesla ni kal nang saw ka khan ka bakhadri ko ngumne na ba utrai unwan hier na beneng bat daga jingrisa daga ktin sawau angel rangba bat daga turoi ublei bat kita kiba yapau Chris kin yami pat kata kade kasgi jong ka jingmi pat jong ki bangai bat kata kade kasgi ka bakhado kade kasgi jong ka jingwan ka ba arsin ka jong Jisu syakri ka perthai bat kata kade kasgi ka ba ki bangai kin yami pat nagi jingtep bat ki badang im Jisu unrong no yaki syatay sasayid beneng. Bat ya kata kasgi kain bau Jisu wong. Ya kata kasgi anam dan mano batep. Bat tangu blay ubatep. Ya kata kasgi ong Jisu. Unong ruai. Haka jing ruai kaba sispa prau ong bumne. Haba turoy beneng kan sawa. Hajing nipat banengkong. Kibla jit na perthai unwan rong. Nang ta unya lamno yaki syakari basukan jai. Inyo syat kemen hangta lem batu klem wai. Kedekar kebaar inda turai benengkan sawa. Hangta Jisu unmi pang. Yaki losun beneng ba pernai unwan syang. Yaki riungai jong u pansiet jing kemen bat jing sukunai. Haba unwan syang bat yalam no utrai. Kebalai inda turai benengan sawa hangta por jing khot kan long laga jing em marwai hangno phin pun song kajing bishar utrai ru kala ap hajing khang jongpi topan kre no kloi ban yasuk barohi para bangai ngimtep ya kata kasngi lanu kan jia ngimtep ya kata jingwan ka jong Jisu lanu kan long Andrai tang kawai kabadan kami yang ikalong ong unong ruai hande kaca ka sgi ka jingwan ka jong Jisu kalong hajing khang jongi namar kata unong ruai pen ken mau yang iwang to pen kre ya late ban ya shem ban utrai ha kata sgi balada kata sgi kan wan la shai la ne la shisgi la ngila pen kre ya late aba utrai unwan syagri ka perthai agaba unsa pen mi pat yagi bayap nagi jingtep jongki balada mangingi dang em ngin ya lembat u syakata kari kabawla pen kre yangi bangini syambat u bat mau ni syambat mi ngin yo banu yarwai lembat u ngin yo bani kemen lembat u hakata kari junam la junam ubleun kerku dalam kapuram